Nga dei Bah Sony Liting. Ka shnong jong nga dei na poh Nohron, Block Mawkynrew. Te nga im ha ka rep ka riang. Te ha kane ka bnai ka lockdown ngi trei beit ha ka rep jhur rep jhep, te ngi don ki jingri jingduk bad ngi don ki pung dohkha, ban ri dohkha. Te ngi leh kumta hi ha ka por ba ngi lockdown. Te ngi trei beit ha ka por ngi lockdown ruh, tang ha kato ka lockdown kaba khang da ki jylla baroh kawei ngim leit trei re. Te kane pat nadien ngi leit trei tang ba ngi trei katkum ka batai jong ka aiñ ka sorkar. Te ngi ïa jngai na iwei ha iwei, ngi ïa trei marwei marwei, ar ngut kumto na iwei ha iwei, te ngi ïa deng bad ka mask kum ka jingdonkam. Na kane te ngi leh kumta ha kum rep kum riang. Ïadei ha ka jingïapynmih ruh ha ngi te ba dei sha ngi sha. Te na ka jingïadei pat ha ka ïadei bad ki dohkha te haduh mynta ngam pat ïa die, ngi dang don hapoh pung. Te na ka liang jong ngi nongrep te ngi sngew duh shibun ha kane ka lockdown tang ban leh kumno haba dei da ngi.